Aleisha Agarwal, ka khynnah skul na Saint Margaret, ka pynpaw ïa ka jingkmen ha kaba kam shym la poi pyrkhat ban poi sha ka kyrdan kaba nyngkong ha kane ka exam SSLC 2025. Ha ka por ba ka shong klas 10, ka kwah ban poi ha ka kyrdan top 20, hynrei mynta ka la urlong. Ka ai khublei ïa ki nonghikai kiba la ïarap ïa ka bad kumjuh ïa ki kmie ki kpa kiba la kyrshan bad ïarap ïa ka na ka por sha ka por. Ka la pynpaw ruh ba ka jingpoi sha ka kyrdan ba nyngkong kam dei na lade shimet, hynrei ka dei ka jingtrei shitom lang jong baroh, khamtam ki kmie ki kpa bad ki nonghikai. A very good morning to all. Myself, Lisha Agarwal, and I am from Saint Margaret's Higher Secondary School, and I'm very happy to announce that I've got the first rank, first position in the MBOSE merit list 2025, and it is a very overwhelming moment for me. I mean, I'm still in shock. I couldn't believe my eyes when I, you know, submitted my roll number and saw my results. It was a really, you know, shocking moment for me. I was like, it's me who got 97. So then I told my mom, and you know, we both were just like in surprise for like a moment or two. We were like, is this really, you know, because since I entered class 10, I always visioned myself that, you know, next year I will be giving the exam, and you know, one day the, you know, results will come and I'll see myself in the, you know, MBOSE top 20, and that dream coming true is, you know, it's something very overwhelming. Even right now, you know, I have been just like tears shown from my eyes from that time, and I'm like, control, this is, you know, happening for real. I was telling myself, my heart, my brain is like, this is true. And I want to give all my thanks to my teachers, be it my school teachers and my tuition teachers, because without their support, this would never be possible. And even my family, they have supported me through my dark times. I am a very nervous person, so they were there for me, you know, telling me that everything will be fine. All thanks to everyone who were there for me in this journey. It's not a journey of my own, it is a journey of my school teachers, my tuition teachers, me, my friends, my family. So all thanks to, you know, them and Saint Margaret's. Thank you is not, you know, enough for that, how much that school has given me. And the teachers, their teaching, you know, not only in school, they have taught me everything. So all thanks to Saint Margaret's, because, you know, this wouldn't be possible without them, without the teachers, without our principal. So all thanks to them. I'm really, really grateful, and I'm really overwhelmed right now. It's a dream come true, and I'm really, really happy. Thank you, everyone. And I just want to say, if you vision something, put all your hard work, be concentrated, then you can also achieve. That is my advice to, you know, the upcoming batches. You don't need to be scared. You don't need to be nervous. Just take it easy, go with the flow, just be consistent. Consistency is the key, as they always say. So I'll just say that participate in everything. Don't, you know, forget extracurricular activities. That is also extremely important. But be consistent, and that is the only way. Take your studies. Don't take it as a hectic, you know, duty you have to perform. Please just be happy. Do whatever you do in a happy way. Study nicely, gain knowledge. Don't just, you know, memorize things. And yeah, that is the only thing. Thank you, thank you so much, everyone, for your support, for your everything. And I'm really grateful to Saint Margaret's, the teachers, my tuition teachers, who really helped me through this journey. Thank you, everyone.